Ka lehniam puja jong ki riewngeit Hindu ka long kaba shongshit mynta ar sngi kynthih ha kane ka nongbah Shillong, haba ki riewngeit Hindu kiba shong basa ha kane ka nongbah ki la leit mane ïa ki blei kiba la shna kyrpang ha ki pandal kiba don ha ki bynta bapher bapher. Mynta ka sngi kaba long ruh ka sngi pynkut ïa ka lehniam puja, ki riewngeit Hindu ki la pynlong ïa ka jingleit pynngam um ïa ki blei ha Wah Umkhrah bad Pung Umiam. La sakhi ruh ka jingkharoi ki riewngeit Hindu katba nang mih ki snem namar ka jingdeng kali naduh ka sngi Palei, tang shu la prem dum haba ki pulit pynïaid kali ki la buh ïa ki no entry ha ki surok khnang ban pynïaid beit ïa kane ka lehniam puja. U T7 la ïoh ban sakhi ïa kane ka jingleit pynngam um ïa ki blei ha Wah Umkhrah kaba don ha Polo ïa kiba la wanrah na kylleng ka sor kum ka jinglehniam kaba khatduh eh shuwa ban pynkut ïa kane ka lehniam puja mynta u snem. Ha ryngkat ka jingtem ïa ka ksing, ka dhah, ka shad, ka kmen bad ka risa ka kynhoi, ki riewngeit Hindu naduh ki hep rit, ki samla shynrang bad kynthei, kynthup ïa ki rangbah bad ki longkmie, ki la hiar ban sakhi ïa kane ka jingpynngam um ïa ka blei Durga ha Wah Umkhrah mynta ka sngi. Lah ruh ban ong ba kane ka lehniam puja mynta u snem ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih khlem kano kano ka jingjia ba sngewsih namar ka jingshim khia ki bor pynïaid district ban pynjur ïa ka jingpahara ki pulit ha kylleng ka sor Shillong bad ym tang kata la pyndait wat ïa ki kamera CCTV ha man la ki jaka lehniam puja khnang ban ïada ïa kino kino ki riew shim kabu.